kitab jong Isaiah kalnong kabasan pulai ni yoi lanang idon ia kata ka prophecy lanang ka jingit hulu pa hai ki bedai bad kedingfna tak ada kini ke por ki jai ben real Israel ki la yo katu kat ni ka jing snotu de jing champagne hai ki bedai bau jisu nak itu ki sistem jong ke jing knya ki bau blei ula ai shiki Henry hau Isaiah kalang basan pulai ladang syu kita ki details hai ke bedai ke ke bau jisu uwan banle bahakan ni ke kita bu jisu peni syu ke bedai bat kata ke jing peman jongi bala transfer no syauta ubami bujli na kebenta jongi bacu syu ru akan kitab la keren syapang ke jing jong U Blei ya ki bril ki bapop ba ka team jong Isaiah kalong ke basan pulai kai ka main team jong ka dei ba utau ba hok ula shashitam na kebenta ki bril ki bapop lani the righteous one suffering for unrighteous people kata kedai kabang yoi ha kini ke kitab Isaiah kalnong kebasan pulai tunginya petmenta ha kini kalnong bat ke kabang inyo jingkai syapang ujisu ha kada khot ke baat ya ujisu labatai ya kum uta uthet balasan balami na kakendau kabaterkhong kabathau bakani kaperthai hai ka ba ujisu ulakha kade kata ka environment ka ba eba ka ba persya ya nadu ba sedang ujisu ulasan hapleng jongi Henry om syamla it syamla buram haga dekat ke balai ke ong bak he was despised nyoben you and rejected lakin taju by men the kibril kumbalong haga gospel jong Yohanes kalong ga beningkong da harway uni bril jong blai wang he came to his own one shikita gi badai ki jong hi and his own people did not receive him bakita kibril ki jong kim shim priang setia yu kedekat ke balai ka continue ban angkum ni ulong bala iben bat bala kentaj de kibril ubril ke jing snusi a man of sorrow bat ubatip ye ka kuslai bat kum uba kibril ki juburi ila ka khamat na la iben yu tingim shim la nyo yu a man of sorrow and familiar with suffering habai ki angel lapha da U Blei syaka de pertai kim ju don kata ka experience ka ba ong ka bakin sngusi lani ka bakin ma di kata ke jinge na suffering ki ye ka jinglong jong ke jai ben real ni ka jinglong jing ki real henry maki kile be tang ye ke ka ba U Blei ulapha ye ki bagi de ben le henry kim ju don let's say nakaliang jungki bikin ma dia kata ka personally affected dia kata ka personal suffering kim jumat ia kata ka jing ka jing jenjar ka jing ka bashimet kim ju experience dia kata ka sadness kumbalang jisu habala pen pau ia kani hakaktin ka jong how can we explain the fact kumnungin batay gani ka jinjisha bayo jisu la affected you la kata you ta kani ka purthai kabalong kababaman hakata ka rukom ne ka lenti hakabaki angel kim shema satya ka bokum kata how can we explain ye gani ka fact kajubao kalong namar uim kum uta ubami bujli
He was living as our substitute. Hakaba ulapen itu iladi bat kinong pop. Na kata ulong sensitive. Saya kata ke jing kata jeng ke pop. But consciously, but udah mat ia kata ke sadness, ke jing sngosi, but kita ke jing jenja. Ke suffering. Hakata kau ke besau, jong Aisyah santulai kau ni. Si shau laba ia ke jing kuslai jongi. Surely he took up our infirmities. But ulakit ia ke jing sngosi jongi. And carried our sorrows. Jesus was a man of sorrows. Jesus long real kijing sngosi. Namar ba ukit ya kita kijing sngosi kijangi. He carried our sorrows. Kibri kim la ba sngotu igini. Pakistang ban decide ba that God ba U Blei ula penchitom yo Jisu. Let's say namar ki pop ki jong uhi dan ki baong kumtaro. Puli ya kata ka benta ka baar jong ka dekot ka besau. Ni ihang ni wong kum ni. Penban ngilan yo yo u ba ula pen mong bala syok de U Blei bat bala pen jin ja. So people could not understand this and decided that God must be punishing Jesus for some sins of his own. This is what we read in second half of verse 4. We considered him stricken by God, smitten by him, and afflicted. Namar baki ini kau besau ki conclude yang kau ketika statement syikmat. Ini kita kau kebesan. Gidani kita kidau ki basisha babalayo Jisu la punish. Balayaw Jisu lapan lewat. Balayaw lapan mong. Harap ko kabasan ng iba, he was pierced. Hendoy lapan mong. Am nagpunta ki pop ki jong uwi na maulong baklempok. Hendoy lapan mong ya uni. Namar ki jing ringkang ki jongi. He was pierced for our transgression. Hang ta kong de kamno de hang ni 17 kong. Lapin luwet yu naman ki jingle ba mok ki jongi. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was upon him. Bagata ka jing pujitam kabawan raha po jongi ka jing sok. Kalong halor jongu. Ula shem ye ka punishment ka bangi deiban shem. Ula shem ye kata ka deserving punishment ka bangi deiban deserve. Kababel kaong dak jing James nam ga jeng u lapin kia yingi. Kia na ka pop. The punishment and suffering of Jesus kata ka jing pencitam ba ka jing jar jong Jisu kasdang shua ka ding fna before the cross. Henry, it is on the cross. Henry dia ka ding fna ba shishangi ibo le shimno ye kata ka complete punishment nama ki pop ki jongi. Kabamot he died for our sake. Ula yap nama ki pop jonga bat namar ki pop ki jongfi. Bakumta hari dekat ka ba nhiều. Ba ka ba dang jong dekat ba pra lapan ishingi ba ka ai ka ba ja halor ka dikna. Like ka ai ka ba ja before the cross. Kaya baja before the cross. Kaya baja shua bo Jisu unkiu halor jong kading na. Kababal kay tuing ibahi Jesus did not open his mouth. Siamla ang ila kasintur. Siamla kren ye na kalyang jong u. Kan puli ni ka banyo ko ngumta. Laban ben ye u penban ula penret ila de ba siamla ang la kasintur. Siamla ong e hakapor bala trials you. Bala tenju you. Siam la ang la ka shintur. Banya dai la di hagabakum kata kapor. Kajingkili kalong balay siam ang la ka jong ka shintur. Namar ba ula pelong la di legally ubakit kli namar kita ki guilt ki pop ki jing rem ki jongi. He carried our sin to the cross. Ula kit na gi pop jongi shaga dingfna.
Bahaga ding na ula yap nama ki pop ki jongi. Kata ka dai ka bangi ka prize ya ka ngom ni. Da ka ba ban ben bat ka jing bishat la shim no yu ti shapang ka jing em jong u ai bala man perkat bala ot no yu nakari ki ba em nama ka rengkang upai blang jonga la sho yu nama ki pop ki jomi nama ki rengkang ki jongi la ka babel ke tu ang ni ka ong ba nama ka rengkang upai ba jonga la sho yu. For the transgressions of my people he was stricken. Bagat kot kabasipong ipuli hangtu ka ong ba Henry, it was the Lord ude utrai uba penluet yeu but uba cause yeu baun sya ekani kujing sya kak basipong puli penban utrai ulaman ban penluet yeu ula pen kuslai yeu haba men pelong yika men sim jong u ke jing ai ngo nama ka pop on yo i yela usambai on pen slam yela kismi but ka mon utrai kan roi hakikti ke jong u yet it was the Lord wills kali ka mon utrai ban crush you ban pelwet you ban cause him ban suffer ang ka Bible NIV kemana ka kaliang haka NASB ka ong ba kadi utrai ula iman ban pelwet yeu kabamot ublei ukpa utok pleasure hakaban pelwet yala ujong ukhon ujong kata ngadai kamang i nakada khot ka basipau. It was the father who was punishing him de ublei ukpa ubala punish you. Hagaba ublei ukpa ulathe yagata ke jingbitar ga jangu against our sin persyai ki pop jangi ha ukon jangu Jesus Christ ubalong uta substitute ubami bujli na ga benta jangi hagaba uta uba innocence ubla klempop ulayap na ga benta ki bre ki pop Henry ke jing e jang ublei ka rest ha Jesus Christ ha ka ju ka por kom ukon ujong uhi nama kapor bo Jesus don ha kadingsna he did not consciously experience shimla consciously mad yigita ka jingi jong pa bo la kaang jam ulang ablay balay bamena eno yanga ili lama sabak tani my God why have you forsaken me maka kasan life usao. He asked this question ukali ka diga jingkali namar. He knows the Father love him. Unama utip ba utray uid yu. So in verse 11, God the Father speak ublei pau kren, calling Jesus his righteous servant. Ula khat yu Jesus ba ulang uta usyakri bahok ujangu. Let me read to you. Tangan pulisya fi haga dekat kaba katway. Unya i ye ka jing trai sitam kamen sim jangu. Baon pynhun dala ka jing tip usyakri bahok jonga my righteous servant. Un pen ksan ye ka babon bat ba un ba ye ka jing bam hok jong ki. By his knowledge dala ka jing tip ka jong u my righteous servant uta usyakri bahok jonga will justify many on pengsan ni kibabon baba on ket ru ya ka jing bam hok ka jongki Barbangi tip ya ujisu bababangi tip ba ula shim mi ki pop ki jongi kadai ka taken ka ba pengsan yangi is what justify us. Knowing Jesus and knowing that he has taken our sin is what justifies us. Baka dekat ka bakadu jong kani kalnong kabasan pulai. Tell us kay tusangi that the cross baka dingfna is the reason kadai ka daw is the reason God glorified Jesus. Ublei upenan barami o Jesus kaonggom ni. Therefore namay kata nganya sam bentaha u baki bakraw bat unya benta yika jinglute bat ki baklan nama ula tekno yala ka mensim hadu ka bayap lan yauru yu bat kita ki nong rengkang pen ban ula ba yika pop jong ki babon bat ula sat na ka benta ki nong rengkang.
Therefore I will give him a portion among the great, because he poured out his life unto death. Kajingmih pat jong Jesus Christ, the resurrection of Jesus. Ba kita ki babot nang din nang ta. Kita ki reward. It is Jesus reward. Kita ki reward jong Jesus. Ya ka ka ba ulale alo jong ka ding na. Ulat heno ya la ka jong ka jing im. He poured out his life. Ulat heno ya la ka jing im kom ka jing knya. Ya ka ba niap nama ki pop jongi bat la nyaw ya rengkat bat kita ki nang pop. Ula bai ki pop jongi babon bat ulaya side naga benta kita ki nong rengkang. When he prayed on the cross, haba uduai hakading fna. Kopa to map yaki nama bakim tip yak ka bakile. Lukas at fly lai pusa. Bading katangi iba as he died uong kurukum ni. It is finished. It is finished. Tetelestai. John 19:30. Yoris kalai. Kakadai lai po. Lapendep. Baik kita nga lapendep. Lapendep. Lakren. Dau kun jong U Blei hi. Kamday ka ba uusyukor. Lada dadang kami kano. Lada dangdan kami kano. Naga benta jong iba on pingsan yang i. Na Lord ka ka ba ujisu ulale halo ka dingsna ka jingyap ka jong ka long kabam don jingmentoy. If anything else is needed for us to be justified in addition to what Jesus has done on the cross, then his death is pointless. If any part of the work of salvation like ano ka benta jaga kam jaga jing suspa ompat sim la pendep tadi ompat sim long complete kai ka jingermen ka bangi don Henry iki bro la pendep. Everything has been finished and it is absolutely perfect. Bagalong ro ka ba janai pura. What does everything mean? Kai kita babaro ki bro la pendep kabamod bagata baro ka jingbitar ka jong U Blei naga bentaki pop jongi laweng no has been removed. Our sin has been taken. Yiki pop jongi la shim no shajngai laweng no shajngai. Yika hukum jong U Blei la pendep. That justification bagata ka jingpingsan baka hok kadai ka jongi. That God promises to be our God. Bagi lagi jingkular ki jong U Blei, baulong U Blei jongi, syaki bam jikut, babot ay umensim aku jong U Blei syangi. Everything has been done perfectly by Jesus. Yeki berol ale pura janai dau Jesus Christ. Nothing can be added. Amdang kam syu banang add. Ya na Lord ka ka ba uulale, ngimdang kam ban shimru naka. Day da Gibril, day da Satan, day da ki Yiki baro lapendep halor jong ka ding fna. Namar kata kadao habala pendep yiki baro halor jong ka ding fna. In reality kamot ba uno nong pop ula ba lek benta sya ka ding fna. Baba untip. And know that because of what Jesus did there, na maka-eka ba Jesus uli hangta, he is forgiven on sa mabiu, on sa priyang yu do Blei, but on sa pagkasan yu. Standing at the cross, babangin yang, hagalagading fna, we receive niyo priyang yabaro ki jingker ku ki jong U Blei. The cross say that God's anger kagading fna ka batay syangi, ba U Blei, baka jingbitar U Blei persyai ki pop jangi, la deban exhausted no, la weng no, la apis. Daga ka mo Jisu, ulat knya, halagading fna. Bawa kayo yung ulong kakuna na marjonga ba jongi. Ulong kakuna na makijirang kang jongi. U apis ya kata kajing bitaruk pa. Nilay mangi man kit kajing bitaruk pa. Hindi la apis daga ega mo Jisu ule halo kading na ula kit ya kataro. Ula shem ya kataro. Ula incure ya kataro. Nagabanta jongi. But a hawk has been provided by a hawk jong la ai
Syakita ki priu ki bam hok kumanga patvi. Pada ka dingfna ni shem ya kata ka jing jathai. We find rest na kata ka jing ai persang ka jongi bangin pensu bayu blade daladihi. Ha ka dingfna ni i ya kata ka jing crowd jang ka jing U Blei yang i. Ha ka dingfna we meet God ni ya kendo U Blei. Ni ya kendo U Blei lang ba ka dingfna. Bangin ma di kita ka kajing is ka ba crown ko fla ka jong babangin shem ye kajing suk robat U Blei. Oh, amazing grace, how sweet a sound that saves a wretch sinner like me. It is amazing grace indeed. Bleuk pa ula ay sangi kata kajing pencisya kabangilabaw ni dakikmat kajing visible proof bau Jesu ula la pendep ye baro bagat ka proof kadai daka jingmih pat ka jing this proof is the resurrection. God raised Jesus from the dead. U Blei la pen mi pat yo Jesu na ki bayap ban pen sangi that he agreed with Jesus ula ya menjor bau Jesu bakaktin ka ba Ukraine la pendep. It is finished. The telestai pat kata ke jing shisha bau Jesu ula kiu no shabning kadai ka weiro na kata ki further proof baya ka kam jong ka jing suspa la pendep, and there was nothing more to do. Omnang kam shu ye banang le bani ka ni la pen shai kadar sangi ha ka shiti sikinang Hebrew ha ka bangi puli kum ni gong bau Jesu ula shang ha ka kti ka mon jong U Blei pa Hebrew si pau kat a. Urang baling dong ihaban tibik ni umju shong thai kat ba udang shakri ha ka temple while he was serving in the temple. Kani galong namar yiga kam jongu om shim la pendep was never finished. Shibon kita kijing kenya more sacrifices hab bandang ai hab bandang pan badang don't come. Henreu Jesu la bataya ka kakashiti sa kinong Hebrew baulang uta kom uta rang baling do jongi ubakraw ula siyang happening sitting down in heaven kababatay ro syangi baya ka kam jong kajing suspa na makipop jongi lapendep omdang kam syu there is no more need omdang kam syu banang yay wanra ye kajing knya na makipop ki jongi. Bakani kajing isya kalong kabadap kalong kabadap dak kita kijing ay men sim yangi namang ila ya kaban snouti kana bau Jesu ula lelot ye baro kalabyang na kabantawat uta unong pop ubakraw the worst sinners habang iye perkat Jesu hakim bedai bak kata kajing pendep pura kekam jong kajing kenya ukres talo jong kadifna nila ban yo shibon kita kajing kerku hakim bon kilenti bekerukam nyindani kata ka peaceful conscience kajing teblem ka besok nila ay kaban ya deal ya kita ki doubts ki jongi ba kajing bamnget ki jongi ba bangin sandro ha kajing et bangin long scamro ha kata kajing day ki jongi bat U Blei. Om tak kata nginangai ma chu kita ki different level of rest ki level of fear hagadai ba kajing jathat ke jongi ni sangru ye ka masngotu chu kambon hagadai ba kata kajing jana ke perfection jaga kamu krisalo gading sna ba nginang yo ma chu kita ki spiritual rest kajing sok ke bakanjaman sim ngindan doi kita ki deeper peace kajing sok ki bajeliu haki dono jongi. Bakani kita kebu Jesu ai, ya kita barok kita syariat tanghau Kristi. Kajingkili galong, how does he give us more peace? Kum no, o ai shingi kita ki jingsuk. Halo ke jingsuk. Kajuba kalong gaba simple ba. By showing us more of what the cross mean. By showing us more of what the cross mean. Daga panisang isusyo, ya ka ay kata, kajingmot siyang gadings na. Nginumpoy siya kata ka point haka bangin ong bangim don kam ye kadix na
No matter what happening, kading fnaro kalong kapang pedeng, even in heaven, the cross will be central. Hai ka kitab jing pen pao ngi. She born up an iyang vision apo beneng. But yo Jesus la khat bun sin ba ulang uta ulang brot. The lamb kum balai po sin. Bai ka jing yo ipao jong uyanis. La batay yo Jesus kum uta ulang brot. Looking as if it has been slain. Itik kum ba la slain you. Nga kwat boleh syafi na kitab jing pao kalong ka besan. Kada khat kaban riu kaktin jong U Blei ka ong kumni san kada khat kaban riu kaktin jong U Blei ka ong kumni san riu ba ngai I apdeng kata ka khet bagita ki sao ki jing tao ba im ba apdeng kita ki hinmen basan yau kolang brat uba yang kum ya uba lapinyap kum ba u lapinyap kum ya uba lapinyap looking at as if it has been slain a lamb kolang brat ukon lang brat nadagadaw even in heaven what happening kajaka kamadan bay kita ka absolute perfection on sayay pen kan mau yang I ya kaching yap jong U Jesus Christ kading fna kan ne bam jukut what happening kajaka kamalong absolute perfection on sayay pen kan mau yang I ya kaching yap jong U Jesus Christ kading fna kan ne bam jukut bat ngin saya ro U Blei sigi bam jukut na mar ka e ka bau Jesus ule lo jang kading fna bagata ka ngi ha ka kitab jing bet pau ka long ka besan ka de khat ka ba kan dai ka tin U Blei ka ong kum ni bat ki yerwai ka jing rai bat mai ki da ong melong ba dai ban shim ya ka kitab ban play you kita ki jing pendat jang ka na bala peniap kanya me but me suspa how blade ke snam jong me ya ki ba na ki judge but na ka lead but now pai lang but na ki kan jaban re baro bakir why ya ki jing rai but my they sang a new song you are worthy to take the scroll and to open its seal because you were slain and with your blood you purchased men for God from every tribe and language and people and nation. It is the lamb. Uday ukon lang brat. Ubala mani da kita temen basan habneng. Kabangi hagal nong besan kedekat kaban riu ngan puli syafi. Bangli I pedeng kata ka ket. Bagi kita kisau ki ta ba im. Ba pedeng kita ki temen besan. Yo kon lang brat udah yang kom ya ubala penyap udah dan nyau ki reng ba nyau ki kmat. Ki balong kita ki nyok ki men se U Blei ye ki bala phano shaka berdai baro yo tau kholang brat who is worship ala money da kita men basan kum ta ka theme song ka jingwai ka theme hapneng gani gani worthy is the lamb worthy is the lamb kita ka theme song hapneng worthy is the lamb seated on the throne. Kita gini ke theme song ka bangin serwa. Bangi agal nong ban riu kita berjalan pau bau ni kolang brat un play ya ka seal. Hagal nong ban nyau kat sao kasnam yu tau lang kan sat no kan sat khut par yang I kan puli ka ong kom ni nyau kat sao ka tin U Blei ka ong kom ni na ka benta jong I. Tinggal ya tua pi hau ko kan ran mi tip mami tu long hanga kini kilong kita ken kilawan na kada jinjan bakrau bala sat kita ke jan kop jengki bala pen khot li yaki ha kas nam jong uta u khol lang bro the lamb's blood washes white la pen khot yaki sat yaki jan kop jengki bat kila pen khot li yaki ha kalong ka bakhat sao kalau ka besau kita din pau ka ong kom dengan puli na ke benta jong fi. The redeemed follow the Lord. Kita kena suspa kibut yau terai. Kau kebesau. Kini kilong kita ya kiba amsyam lapan bet tengit
bagi kentai nama kilong kirang sati kini kilong kita ki bot yau tau kolang brot kat shaba uled ki bot yau kolang brot kat shaba uled kalong ka bakhasan kilo ka balai they sing the song of the lamb ki ruai jo kolang brot kat san ka balai ngan pulih ka angkom ne bagi ruai ke jing ruai Moses usyakri jong Blei bagi jing ruai jong tau kolang brot ki ong ki bakrau ba pelalong ki jing le jong me atrai bo Blei badan bo bro ki bahok ban bashisha kita ki lenti jong me usim jong kita ki karta they sing the song of the lamb hai kal nong kaba khat nhiều kada khat kaba khat sao ka ong ro ba uneu kolang brot uyele bat u job khat nhiều kada khat kaba khat sao ka ong kum ne kini kinyele thama bau tau kolang brot un job no yiki na bau long utrai ki try amen bau sim ki sim ya ro utrai kum juro kita ki badon lem badu yiki bela khat bat ki bela jit bat ki ba yaine hagal nong bakakandai leka banyo kanang kata kejing kawai songgurim jong kolang brot on celebrate hai kata kasmi kakandai kada khat ka banyo ka ongkom ni ka tin ka jong Blei tingin ya kmen bangin shat kmen batongin ya ai ka pura mau nama ka jing song korim mu kolang brot kala ja bakat tengah jong kala pen kre yalade. The church is the lamb wife agal nong ba arf away the cock kan dai jing men pau ka balang gade ka nong lai korim mu Chris ka nong lai korim jong tau ulang brot kolang brot arf away kan dai kong kom ni tilawan hang away na kita kinyo ki angel ki badan kita kinyo ki pliang ki bedap da kita kinyo ki jingat tabla ki jingat tem ki bakado baula kren bola ong uda ong to ale shani ngan peti hame ya kan nong lek korim ka bagat nga uta o kol nang ka balang gade ka wife jong uta o kol magade ka nong lek korim jong uta lang brot kol lang brot bar kumta uni kol lang brot uday ka jing shai ro hakita kan nong ba jong ka benen wonderful kadai bet chapang o kol lang brot jing men pau afway kada khat ka ba afu lai ka ongkom ni ngan pulih syafi bagata kanong ba kam dan kam ya kasngi lamne yob nai ban pensyaya ka namaka bura mo Blei kala pensyaya ka bagajing syai jong ka long uta u ko nang bra ka bneng ka ting shan de ka buram ka jong u ni gilang tangkat to kan ki references sau Jisu bolong ta u ko nang bra ha ka kitab jing pen pau ka pen isangi oh amen they show us baka ding fna galong kata ka pangpreng jong ka buram hapneng the cross is central to the glory of heaven and that in heaven but kum ta hapneng but on sayay pen kan mau yang i constant reminder yang i hagi badai bat ka ding fna kum balong uding onam la ban penyaklat na uten rai kum balong kaying nakatakan nong rem jong ka kum taya baro kita kira site na kasnam jong kolang brod on nam penyaklat yaki lekin namlong independent nakading na jong u Jesus Christ so Christian washed by the blood of the lamb will never become independent of the cross. Kumbong lang giwe gibru jong Blei nginam laban batay haga bakanu ka jaka ka digfna jong Chris kandon hapo peneng hindi kaya ibala shy nakakitiki di hot Bible hi baka digfna that the cross baka taka buram kabangingin samad kabangingin sa i namar ka digfna because of the cross kadon ka jingiday kabajantam ni kumba it seemed like that we cannot enjoy the glory of heaven bangim laban lekmen yata ka buram jaga beneng klem the don kanu ka jingpen kan mau siapang ka dingfna jong Jesus Christ. We will still rejoice in the cross of Jesus nginayay lekmen ha ka dingfna Christ long after we have been made perfect wadin balapin long janay yang i kadig na kalong kumuta uding jaga jingim
Ubayay pen mi. Ya baro kita ke judge so. Ang kaktin jang U Blei. Kating now Chris is like the tree of life. Jing ben pao kalong baar fu ar. Deko ka baar ka ong kum ni. Bada baro aliang juga taga wala don uding ka jingim. We say no ikikat ar ki so. Hala ubnai. Udah say no ikat taga jing say so jang ka. Bagi sla jang tau ding gilong. Yikaban pen khia. Yakikenja benre. Kum ta kadik ta kalong maga kum tau ding jang ka jingim ha ka taga singi. Hai ka di ka pertay ka kubo ta kadik na ka pen im ka pen kalai ki mensim. Mdai kalong ka bam lalong bahabneng kabalang berakaway kan yad will go on bakanya ilong kababhabriu but yai babriu buram but yai don buram klem don kano kajing sngongu ya kata kajing kraw jong kading sna kabong ni brio jong blay here on earth the message of the cross transform life. But it is not possible that in heaven the whole church will go on to become more and more beautiful, more and more glorious as we appreciate more and more the greatness of the cross. Kumta nagdaw hagi kitab jing pen pao kalang baar fway kak baar fulay kaong. The lamb is described as being the light of the heavenly city. Yaw tau kunang bot labatay bo ulong mo ka jing shy hagi takahima jing kabneng. Utaw kulang brat. This lamb kadika way pakalanti Banginong bayaw Jesus Christ blasana fna. The lamb is another way of saying Jesus Christ crucifies. Jesus Christ crucifies to Jesus Christ blasana fna. Tikumta kadika ding fna kaban ding shine na jing shy happening. I agree. Sunali ka jong Johnny Bro Jong Blei. We will never be in a place. Nginam dan agano. We will never be in a place agano ka jaka where the sacrifice of Jesus hagaba ka jing kanya jong Jisu kamdan ka jingmot yang hangta. Ni na kitab jing pao bag kerteng jong u Jisu. Kerteng the lamb the ukon lang brod. Kaya kerteng is a name. Bala penang kambha na kabantao Jisu habneng. Bala penang kambha ya ka karteng u Jisu habneng. Kumta we worship him ngin mani you. Obey him ngin kongo you. Honor him ngin pendan baram you. Kumutao kon lang brat. Ngin bud you. We will follow him. Now menta bak ngin sabot you habneng. As the lamb kumutao kon lang brat. Kumbang ila puli mene nakal nong ka bakat sao ka dekat ka basao na shkaban pinkot hakani ka benta ka Bible ka pinkan malin ngin body u menta ngin kongo u menta ngin money u menta ngin penon maram u menta kumu kolang brad ngin body u menta bangin sabut roy u hapneng kumu tau kolang brad kumu ta u kolang brad ka Bible ka angkom ne kini kilong kita ya kibam shalapen betngit baki kentay namar kilong kirang soti kini kilong kita babut yaw tau kolang brad kat shaba uled they follow the lamb wherever he goes kibut yaw kolang brad kat shaba ya kini la suspano na pedang gibril kumusok ning kong ha U Blei bat uta ukon lang brad I baka kubor jang kading now Chris kan penem yefi on penem yefi on penkalador yefi but ngin bod ye u menta ngin bod ye u shaki bam jagat kan lo kalong ka jingkimen yangi banyak snow ya kani ka jijusha nakaktin ka jong U Blei shisha kad ulong uta ubami bujli shisha kadai kata ka jingmih bujli kabawan ra kata ka jinghon pura hakmat jong U Blei a substitution that completely satisfies God to U Blei ngker khu yip ik besngap ne khu bo